Yaro itry. Ngi aingo hakani ka por ka bamenta basa chisin ngila banwan ra yakani ka jinghikai lamba ba yamir jingmut lang. Nagani ka studio jong ka potnet ken. Bar nga priang sobha ka banungkong do kadai ya pi kinong pet hakani ka por ka bamenta ban ngi aingo yo blay nakawe ka por shakawe ka por pi yaine ban pet yakani ka program jong ka potnet. Hapo YouTube lani haki local cable ken ngi aingo yo try nakabenta kata. But hakani ka sngiro ngini yo yaki jingikai nakaktin ka jomble ba ngini emerging mot yakaba ngini yo banwan ra pat yakata hapi bakan long ka jingker kuken ngapriang sobharo hakani ka por I paso bantay badon lang hakani ka por hangta I pastor Rankensai bat kumjoro I sardon badon lang hakani ka por ka bamenta pernganget kani ka jing emerging mot jongi lamba kani ka jinghikai nakaktin ka jomble kadalong ka jingker ku yapi shibun bat kanon ra ya ka jing pelat ya ka jing tau tamai bat kham tam kanon ra ya ka jing tip ka batamai ya pi nakaktin ka jong blay ken barabor habang iwan nakmat ka jong blay ngidon lang ka jong ka jing kwa barabor ngidon nekamno na pastor bunsin ubriu u wat you blay namar ba udan kam ka jing ka jong u kham tam ka por ba ubriu mat ka jing ele u ye kendo mau siang jing lane upoi ka lenti ka bom tip show sha unya kelapoi sa kalenti ke baun kot no tade kata ke por anda kelapoi sa kata ke dead end bon sin ubreu kan mau you play kata ide ka wena ka jinga kendo lene ka wena kata ke lenti ngi ba ubreu wat you play kumna fi ong fi sa kata kat ba ubreu dang ring men sim hi dang wat bot usakri you play ban wat la dia lada sakri you blay la sepet kibri bam wat you blay ma so bam tip you blay kita harus kidan hi ke jing wat ma kidan hi ke jing kwa ke jing terang ke jing slang ke jing embi jong brio ne perthai hi ban wat ma berkatai ke dei la long bet ka ma ka sibenta jong ke jing long brio ba ubrio hi udei ban wat ye ma ka dei hi bet ka bala don hapo jong brio naru ki khlong ki khna ne rang ba ne adu dala poi kata put wa kamban kutno snan ke jing em ro angai hata ka por bong pastori wa ka sapoi ta put bagi ken wat you blay ka jing em hi kala dei hi ke jing em ka bawat dapat kum gi khlung khna vi pen kma mentan pen pe gi khlung gi le kai siap ki wat I ho siap de pe tu siap mi tip du siap de ki wat ki khlung teng teng ki wat ru long kum no bang kum no tani ta ki ba mi siap ki mat siap wat you maur ki bat teng ki wat ni bol red le you tap khmot teng ki tap skor tadi kata wa sakot teng ki kadi kata ba ki wat ki pa ban dia tam buat you blame ki eksperimen mo da ka ki wat nja you long no teng ka ding ru ki kta teng ka umru ki le ngam hang ta namar ba ki wat don ayu hang ne kumno pat fi pastora pinong halo kata babun mo kambala benrap di paso bantay ba babun sen ki briam habaki ong ki wat you blay am ningkong do am laki pat don kata ka jipen kendo bun sen ki wat na benta ka jimen toy la dia kata de ga jing sisa kalong habakan jado ki wat be kata ki wat kata ka jingkur khu ne ki wat ya kata ka jipen khia ne ki wat ya ki te no blay bat ki pan ya kata tra babun sen ki bri ki wat bat abaki wat am aingo ru you blay te ba blay sha long blay snai wat abaki wan da kata ka jingmut ru am ublay am udah pen te ta buram ka jong ha ka jim ka jong ki okay kau pastor ngasngo em bang sudai ban aingo sha you blay bobo isoitan ditang mo fi pastor kada yeso ya ka benta lada usoitan umdan am ubriu numar blay lada udan bitang blay muat le you blay ya la ka jong lenti blay ka baman blay la ong nom la ero nong ye namar lada don usoitan don ka pop kawan ka jingyap wan jingge ka jingle em tagri ta upa you blay ram don usoitan am ubriu de umdan kamir mat you blay if ngom lo na kete sa kadai kata ba fi ong pastor banganget ma pi kinong ya pet hangani ka por ka snap ngatrai kini gede ki si menungkong pinyo sngo ban aingo yo blay nomor soitan kalau tada pastor lada ngasih perkat ini kawai boleh boleh em penduk no soitan boleh penkut no soitan boleh ubu ado ni gisngi teh pada dia nang tar ngasih mudur kata anda haba lakut syajar senam ru tinja kata kata ma armageddon nak dia penkut no teh soitan te boleh soitan boleh te khum pelaj bi hadin syajar senam teh
Kamut ka don bite ka jing temu ke jong blay ya ka ba aduk mentar ngim sung thu beli syaitan udan. But hadien balap pelai syaitan antaru mo dan kum dan te ta beli pun kun no syaitan hang turu. Balai bo blay hadin si ajar sne bu haban pelai beng syaitan. Kataru de jing keli ya ka ba ngidang long puzzle duk menta. Oi ki ya ka ni ka ba menta te ho kila yo jing shai bu syaitan udan em mal dam don syaitan ru. Kema yu job. Ramadan syaitan tu job kumnu tip ublay. Kumnu ublay kurku arsya usa betang ketuk sisa. Dari namar budan syaitan tu ublay yo kurku arsya. Takadon baik ke belong positif tang ta. Tadi ngasungu sia ublay bu syaitan ni pertai. Tadi ta bukibri kila ben sutu ri ke jing bah ke jong blay nak ta ke jing snir. Ramadan syaitan em komot kibri kinum value hiru ye ke jing bah. Kinum value kinong jing bah yu ke ni kinum sutu ye ke dor de. Kalau mental ada beri ukoi ukia am unum sungtu ikador juga jengkot jengkia. Re onda bula apang unum sungtu ikador juga jengkot jengkia. Tadi kata, ayo you blame mo. Fiong nun pastor. Kadai ka ba fiong pastor. Nama kalau fidang keren fi pastor kini ka benta am ka pen mau yang kini ka ba ong ka ching lai lut. Lada dontang ublay, ai patingi ka mon lai lut nginjit no. Nginjit no. Yes, correct. Lada hakpera dan dontang uni ding juga jingem. Ban ong ba ai lai lut kam dei ka jing lai lut. Ka jing lai lut kadai ka choice ka bangi yo ban jet na ka ar ye iwe. Ba kata ka jing jet kadai ka jongi. Ba namar ba don ar kadai ka jing lai lut jongi ke. Blame the dictator. Ban su dictate you breu. O breu hi long bi ko TV, blay long remote control, sunyan bi tu la kat change u blay TV ro asu ya ka ya ben mo. Ta kadai kata u blay de dictator. U blay de de kupa. Kumbau ailat itu kon serong oria bu mi. Uklam kang uklam diktit you hang to. Up you hadu mon wan pai. Tau di boleh badap daga jing. You ba ai ka mon like loit ban jet. Ya ka em ka por ba ka bam you so boleh kelman bataing tu ban boleh pa bam. Boleh start boleh syaitan muan pendik ni em. Ye be ka mon jongka kawat inu ka tu po. Kawat men persu bahayu boleh ni kawan men persu bahaya ladi. Ai ong e kusoi kawat men persu bahaya ladi. Kawat ye ladi ban long kiblay. But kwa aro hakane ka por ban mo badang ya keren. Kwa aro pen kan mau ye pi kamdei ka jing ya keren ka jongi pat hakane ka ski ka phang ka ba ke bangi wat no blai. Kadai tang ka jing lam prang hakane ka por bangi ya keren je pang kata. Pa baro bor ngi wan hakmat jong blai ngi don kam kan la ka jong ka jing don kam ngi wan hakmat ka jong blai. Handai hakane ka ski ka bangi ya keren kadai ke ai ka ba blai wat nangi. Kata kadai ke ka ba bunsen ngim ju keren ya ini benta. Bunsen ngi keren be ke ke bangi kwa no ble to pan to on sa ai kum ta ter ngi keren. Bunsen layo sngo buntli jing hikai na kani ga jaka ngi hikai ya pi. Henry ha kani ga singi kwa banon raru ya kani ga jing hikai ban ngi sngo kani ga deiru ka por ka ba biang namar ngi don haki sngi ki ba kado bunsen ngi ju ong ya kani ga benta. Bar haki ni ga singi ke pat ba ublei uwat nangi. Kata nginyo ban ye keren ban ngait kini ke jing ye keren kan dalong ke jingker khungila lamprang mentan bangindang ye keren banang ong ke ba ngi kwa no blai la ye keren bar hakta ngila wanra ngi kwa jipen khia kwa jingker khu ai ngut bau don soitan ka pelong ngi ban jan blai kum ta ter hanrei ke pat ublai kwa nanga ban napi bar ka tin ke jong blai ka ong ye kini ke benta arang ye puli hakane ka por pidon ni ka bible pilaban pretlem ala fimdon la pi tho pilaban pen tho ye kene ngi puli hangani ka singi ka dei na ka testament ka barem ya kene ka kitab ka ba ngi ong ka kitab umika kelenong ka ba rio hak de khot ka ba pra but ka heading hi hak to ka jaka pa fi puli ka ong hak bible khasi ka ong ka ka ba ublei uwat na ubreo ka ka ba ublei uwat na ubreo kani ka ka bangi haban sutu mangin sutu ya kani benta bo blay ka bomot uwat kumbai sardon mene gong bo breu barabor uwat kumbai pastor la batay kumbai khulung uwat de ke ban tip ye ke ule lo dikata bat tin jong blay ka ong naka kitab Genesis ka kitab ka banang kong do ublay la thaw yo breu hakal jinga sriem ka dur jong uhi kamun kani ka bin sim wat nangi ka wanro na ublay bo ublay ubat bat hang ni ka batay ka ka ba ublay uwat nangi ngene puli hangani ka por ka ong kumne ka dekhot ka ba pra ula peni hame ko breu ka ka ba bha ti utrai uwat ayuname Henry tang ban le hok bat ban ya ka jing snai bat ban ya lerit
bat ublay jong me hang ni ka batai lain tili ki benta bat hang ni ka sing ini shem tangi ka benta ka benengkong bat ka benta ka baar ngin saya pet bang hakini kita yo ki bansawan harai hang ni ka sing ini pet yang ni ka benta ka benengkong ka boong de utrai uat ayuna me bat ka benta nongkong gong henry tang ban le hok ka kata ka jingwat ka jong blay ka benengkong do nangi ki brio kadai ba ubreu ba unle hok tengah kuat hakan ni ka por mo ki be don lang ki pastor ba ki noi ka yang ni ngai kuat ban clean na pi ke ni ka ban ong ka ban le hok tang ban le hok ke kata ong ban le hok namar hak ni ka jala bangi ngisa ngitep ban ak hok la ngin le ban pe ki ba ak hok pe si blai pin i bobon ba ak hok hari ban le hok ta kham pa ken du si po yang ngi ji kundo kadon gawai ni ke topik ba hikai pa bible school ta kumno kristan ban em ngai hikai yang to kristan dapat hak sible uni juk kristan ba khlain ba ban duai hak sinung kong ro ul dei ba khlain juk ban thok tim ro uba khlain juk ban tim si ro mo hanre ba udai chi yang mane am ubet ba ban ak chi ong mo ban dawat aktor ba biang do pinyo de yang mane namar barok banang ban ak tak ubayot hiaru unang ban ak man supin ki nemlus utip ya kata hanre ke ba kaktin jong ble hang ni ke keren kam ong hang ne ban ak han rei ban le hok kabamot aka jing iman kas ngi te kwa ban klia ni ka po na pigi pastor mo Boleh bo boleh wat ba ukwa ban i be ubreu un im kata ka jing im ka bahok namar ba ma un kong hiu de bahok ngai nginum la ban ye shong lang ha ka ni ka ran san kum ni la dang im don ka ju ka jing mo nani la dang im don ka ju ka jing ngai nani la dang im don kata ka ju ka vision ba ka mission boleh ru em ukwa ban wat yau tau breu boleh hok namar ning kong boleh udan ya ta ka karakter ba kata ka jing kalong ka ju kalong be bo bahok tading tam uwat yau tau boleh hok namar ba ka beneng kadai ke jakan na ka mentau tau boleh hok namar boleh ude bahok ka babel ka ong kata na ka sam si spa sapusan ka dekat ka khanyo ka ong utrai ubahok ha ke lenti baro bat uba ia habaro ye ki jingle chumu balai ba ublei uwat yau tau bahok ka jubab ka long be namar ba ulong yaladi ubahok tading ta ki bahok ki wat be ya ki bahok ni stunat ru banya kren lang bat kita ki bahok namar ba pin pet kam judan ke jinga khle apdeng ko peniang bat ka mla ba yes no lang takadau la fi pet em ki bapop ki subang ba para bapop baru belayam udah bahok baru kuat baik tang kita ki bahok baru sengobang ro haga fellowship jong kita ki bahok ndre habu pet sing ni ka perthai am syamshu wa bahok tading tam uhaban pa lo jong khun jong Jesus Christ bada ka jing syayap ka jong haga ding phana usius pa ya kata ka pop ka jong breu kenang bon pelong hok yau breu kenang bo tau breu un yo le hok ban im hok ban long ru mdei tang ban shu im ban le henre ban long shisha u hok tade tak tien joblei ka ong ba ya ka bau trau la sha ha ka ding phana ban long ka pop na ka menta jongi khnang ngin long ka hok ka jong ublei hau kris takade kata am ublei wat yau tau bale hok kade kata tien joblei ki thu kata ublei wat te anu ba hok henre syam kumba wat ru yau tau unu ban yeng pedeng jong kata ka jing thali ha pedeng kita ki gap mo uat te utau brin Ezekiel mo la puli bi pastorang to Ezekiel atpuar dekat ke balai pho ke bong mangalawat yu brio na preng jongki uba penyeng ka jingkier uban yeng ha kata ka jingpra ha khmat jonga na ka benta keri banganon penjat ya ka henry ngam syam setia ke babel ke thu igi ni ubler uat ya ubrio ha pedeng jongki ban penyeng ke jingker namar ke jingker kala kelon kata ke jingeda kala kelon namar ke pop bat uban yeng ha ke jingpra ha khmat jonga na ga bentagari upet ye kari kala jot kala pat kala pra wat yau tau brio ublei wat yau tau brio ban penyeng ya kata ke jingker bat ban penyeng pat ya kata ke jingpat jingpra na ga bentagari bangan penjot ya kan ringam syam setia tadi kita kan ni ke jingkli kan ke sengi habo blai wat hoi ulawan segani ke pertaiban pelong hok ya kita ki bangai mereka nungut si syapat ki bap pediang yau jisu bat ki bap
pediang na do ka download bat ki bala kelas isya na do ka bensim tang kita ki bala anget tang kita ki bala kelas isya kita ki dai ki ba hok bat kita la da ki hok la da ki le hok ru blai pediang ye kata mde ban shu akom ki farsi ka ba mi pastor ma ba shu ya le hok ne ba shu kup da kata ka jan nong ba nga la hok ne ki da pong ye kata ka jan jo ki lingdo ne ta ka jan jong ki farsi ki sadusi bat fin pe aga testament ka bare ngi ba ki judeng ru ti phylactery ha kan selang mat ke jong ki mo ki jute ru ka tu sni ki pendeng hang ni ban ong bang ade bat tip ya ka an ni ban te han ka khti ka man ke jong ki ban te ru ta phylactery ban ong bang nga tip ya ka khti ke jong blai ka dan ka khti ke jong u blai man shu ban shu tho na ne ban shu bu aga ta ka selang mat ne ban bu ka khti ka man ni to bo tho da ka diang ban bu ka khti ka man u blai u kwa ba unda pet u tau bre on u i ka hok ga jong ha u ling ba u kun ju Jesus Christ kan tadeng ta sngo ba u blai wat u tau ba hok ha kan ga perthai u ba yai le hok tadeng ta ka perthai imat u blai wong ba u bre u ba yai le hok mar imat le sil aduna pala ba hok na kada u blai hok ban wat ka bamut baduna teระดับปะหูมันกัมมันวัดสิบุมันตาบันเสียดก็เซมบ่บ่นชูเสียดก็เสียดมันกัมระบันดาเอียมไอ้เดมละได้ละก็ได้ไปแต่เองตามระดับปะหูมันกัมบันวัดริวเบลย์วัดนามารบากดันก็จิงกระโดแต่เองตาก็ขี้นก็จงเบลย์วงเบลย์วัดนามารนักบ่บ่นตะกะดาวกะบาเบลก็องชิบ่นละขอดหันเรตังคันเดียละจิตวัดเตอุโนนับเด้งกิตะกิบ่บ่นwong uno utau bohok tengah snow hagani kasngi ba mdei tang ba ngi wat u blain re u blai wat ya ngiru u syam na em ya kita ki breu ki ba ya le hok kada kata balai wat ru kadau kolong bom kwa ba kata ka jaka ka bola pen krek kan long batli kwa ya ka beneng kan long thli namar upen krek ya ka beneng nagata kita ki breu ki ba pop ya ki ba kila pediang yu khon ju Jesus Christ bagian yo ega hok ka jong okai kendiat ngala banong kendiat ngiang ni po me kalia jingi so bala bun tang bala dawat sia u blai am la daw handpick tip kanong if you omno pastor Kedai pastor yang fi. Mendapat pastor orang fi sengo kita. Kedai siya mo ke ewe yung pastor bantay. But siya abang ipet na do ka keper jong ke Eden ro. Ude yu blai bon wat yu brio. Hadin bau brio la hap no ha kata kapop. Hadin bau brio la i kata jingling khut. Ulai i kata jingling ran. Kilari beron hadin jauh tau diang. But ude yu blai bon wat iki. Ul atip te ublay bikila hap kata kapop. But ublay wat. Umday ubrio wat yu blai. Ude ublay bon wat ya ubrio. But kum juru am aga jim ga jangi kum kibre am kum ba upol wong te umdan uba syampang. But umdan uba wat yu blai. But kibre kim wat yu blai. Kum bagi la ipet nga ktien ga jong blai naga sam khat sauro ka krani kata. Ba umdan ubrio hakani ka pertai uba wat ya ublay. Ude ublay bet bawan wat ya ubrio. Blay ublay wan wat yu ubrio kum long ipas so bantay. Bon ai ya kata ka hok ka jong u haga GM ka jong ta ubrio. Ba ude u jisu bala sya nakam taki pop. Balay ban ai ya kata ka hok. Bangaban mafi wepi wake bedana ka ni jaka ngila long te kita ki hok. Leng ba jeno leng ba u Jesus Christ. Ba kata ka de ke AK ka ba plag ba blay ule ha ka GM ka jangi. Kum ong paso bantay. Balay wat nama balay duna palat. Duna palat kum ong si bulak hot kendiat lajit. Wat ka ktin ka jong blay ro na gospel jong Matias na nyaw te. Kum ong kendiat ki ba syem ya kata kalenti. Kalenti ka barit te. Mar bay babon em kirong na kalenti ka ba kulot. Babon. Ray kendiat ki ba syem ya kata kalenti ka ba kim. Kabamod bay kendiat ki bre ki ba wat ino. Ki ba wat yu blay. Ki ba yat kata kalenti ka jong ublay. Ki ba sutho ik ebo uni ublay ulale ha ka jim ka jong ki. Kan mau ka testimony ki kini kitini fi kan mau ka testimony ki jong firu. Ba ublay am u ino ya ki kendai wan wat ya wat te ke. We ka lang brot ka balaja no. Kata ka lang brot ba abu syam ya ka udah kedup ya ka sedam ka jong. Udah kemen buda khot ro ya kita ki we ban ya khawai. Namar usyam ya kata ka lang brot ka balaja. Ngasawang ni ublay wat ya kita ki bala hok am. Mdi etang ba kile hok ukwa ban wan ban penlong hok ya kita ki balaja no. Wan ban wat. Deu jisu bolong tin jong ublay.
balawan sing ke pertai bot lawan ban sim ye ke jinglong do ye ke baun wan ban wat ye tau belanja no kenang u tau brio un yo ban im hok ban long hok bat ban ya le hok hakmat ke jong blai Ike fikiran pastor kindiat ban rap ya kata. Pindapat hadin bo ubriu ubami tu so. Umdi ubriu beli wat you blay pan map. Udai bo blay wan wat you tau ubriu. Ulatip udan hakapop wan wat you. Bad uklam pan ram ru you. Usu ong melabam na so. Bodo ong sya Adam he medon. Kata kali ke bakrab ha. Bo blay wan wat. Nomor uwat nomor balay nomor open ya ke jing it ke jong but kata kadai ke jing wat hadu mentan lagi ban wat ya kata ke jing le hok nomor ke jing le hok ubre ari lupa bohok ke jing le hok kalong jing mentoy yangi ki bri badan hang ni haga slak hendo nomor ku menela ong be pastor aingu uble thau soitan mo nomor habang ngile hok uta usoitan umla man kata yangi nomor ada ngim le hok pat kata ka pop ka syong linget ha kata ka jing im ke jongi nek ba ong ha ka kitab Genesis no basaw ha tung kong ying ke jongi nek kata ka jing kang ke jongi ka syong kata ka pop tadai nama kata ai mangin sung thu kata ka jing im jongi bangin im ha kata ka jing le hok nek umno ne sar fi dang dan Kadai besar. Mar kata ka jing le hok kadai ka karakter. Lani kata ka jing long jong blay. Mar hang ni langi puli Bible kasih kong le hok. Lepas puli Bible pareng kong act justly. Ma kamdi righteously, act justly. The act justly kini kekentin justly ka jengmut jongka kadai bet morally right lani morally correct. Mut ublay ka moral character ka jeng ulong right bet always right. Kaya ubishar bet lani udah mau keke ba ule bet bite borok. Kabambot ke ke bafila ikran mene sama sepang Adam ro. Mut ublay ha to kopor bu Adam lali pop ro ha to kopor. Ka jingwan jong ublay ro hakmat jong Adam ban keli se medan katu kadai ka moral character jong ute. Ma ubishar rightly te ha to kopor. Ha kopor bu be no yo Adam ro na to ka per ubishar rightly te. Mut ke boleh kabambot ulong ka moral character ma bu blay ulong correct ya ke bu le te. Te kata ka jinglong ka jong bu ulong morally correct. Ukwa ba mangiru kum ki khon ki jong bangiru ngin long morally correct. But namar ba kaktian jumble ko ong ma ulak pelongi bingin long kita ki ambassador lani ki nong kit kitien sim mo. Kabomot berrepresent yo Jesus Christ lani ngi represent yo tau blay jengi bigi syakri. Ti kata ka jing long hok lani kata ban long just lani ban long kum kaktian kasih ko ong ni Bible kasih ko ong ban long hok ban le hok. Kata kabomot ngi hak ban represent ya ke ba ujisu long. Nomor uji surah bawan saya seperti udah pen ibe ya kata ke baro udah long morally correct bet. Ma ubishar hok te ke baro. Apa kilek bamde ha tempel ru ubishar hok ya kata. Mo ya tu kan thei ru balalap ya karo ha kapor ba klem ya karo ubishar hok ya ka. Kemudian ni kata ka jinglong morally correct ke jong utrai ukwa ba mangiru ngendon nangkum kata. Dah bengi dal apa ya kadi hapo kitab Mika pat ngisham namar ba mo ke mengitip ba kajat benri Israel hi kadi ka we kajat benri ba ublay hi uladab jit ba ki can represent ya ublay. Ma bikin long kata ka maka kata ka ri ka bakhut nam ta utra len ta ka nation mo ka holy nation ka jong blay bo blay lo ong na kitab Exodus ya ka ri Israel. Ti yakini ham kila de yaki bikin represent lani bikin long kita ki nong kit kitin sim ki jong ublay te sa ka perthai borok gawe sa kita ki gentle te. Ti kini pen ban jaka bikin long morally correct. Mo kata ka jing le hak ka jongki kilong pen ban bikile thik kum kita ki wehi mo kita ki bamdan dia kono ka moral teh ki bamdan ki jing le hak teh nambar kita pulih na Mika kham serum em ha to ka ju kalendong hi ni syamba ha ka khot ka ba kendai terter ka ongkom dia ka ktien utrai ka laperta ya ka nong ba ubastat ti unyu i ka kerteng jongme tusngau yo ding sempat bat yo ta ubala hukum yo kidang dan kispa ka jingle bamman ha ka yeng jong bamman bat kata ka jing thau baduna ka ba ijli hatu ngan long khoj bat kita rajur ki bamhok bat lem bat kapla ki mauser ki balam ler naba kita ki baruspa jongka ki dap da ka jingle jubor bat kita ki ba shong ha ka kila keren ya ka lamler bat uthli jongki
ulong uba syukur hak sentur jongki yang ni i ba ublay u point out dia ki Moral character. moral karakter bite makim long just makim represent ya ke ba ublay ulong te takada ba ublay usuang ni ngawat de kum kita kum ba pastor menema la duna sisa te ki kon Israel lah kan kapor namar balai kini kila long stang khandiat dia ki balong kum ta aba ublay usai umika ba upan benai kene buang basisa ba ki kon Israel kim represent shu yo ta ublay basisa takada ba ki wei ki jat benriu ki badan keleng sodong ki yo ban kedokti te yo dang la ublay jengi ban ublay misia ba ki kham sniu ban ma phi te ki kon Israel bani ki wei pat ki jat benriu namar balai ya ta ka moral karakter kim dan shu kan Exactly kung bagi beri kita ki ong balingan long kristan nomor kristan kom seni baningi. kedai sa Di kristan batu, di kristan batok, di kristan babuai, di kristan batanglang, di kristan bakelim, di kristan bayat, ala ka jong kelenti bat. Kam inspire te kita ki way pat bakin buat yu Jisu nomor habagi pet ya kam moral character. Ne kita ka jinglong jingem jong kristanem kumbaong dagway kitien kam Iris te ki. So na kam penslur ya ki. Ban long balong ki Israel kum fi batay mentan. Tadeng tanga sngaw ni ka por ublay uat ya kita ki biyat le hok uat na do na school. Na do haka office. Haka yo ka hat haka business ka jingtray. Wat haka yeng ki samro. kedai Hato ublay wi in am ba ki breu ki jo ki long morally right. Ani ban long kata ka moral character ke jong ki kan long ka kat kum ka moral character jong play kan. kedai mar da puli yang ni ang sa di ka bubun kadai be sabar jong ka jingeseng dah mar bubun sin kum ki brungi perkhat bangin long kum kata ka jinglong babha ban se mo kadai be tang hapo yang mani dah ban pen i kata babha hari da puli pan kitab mika ubatai in detail te wat haka yadi yathiet haka yeng kasam ka jinge dei hapdang Jing usakri thau ka long kum no. jing thau kum no Kajing ka baman kasi. kajing em baman kasi bita kata ka jinglong kan Maka mula ong mene belas dang di posto ma mene ba kibun pelat ki ba ak hok dari kim don pat ki bale hok te babun pelat ka di kata ka di gaji syamut ka jingim ka jongki ka baman na kasi ka jongki ki ya nem ha kata ka lenti ka jong utra Ka baha ban shule hok bitang si Sunday. Dei nama kata upol ke bayu, sim kitien pi ba upol uang. Pimla ban sim na kuri kusu be kuri ulai. Mara korin kilong kunta. Ban bam na kami try ban bam na kami iksoi. Nomor balik kita. Ong hatu pen bitar na em yang ong try. Te hatu filong ki bakham klan Ki clear. ba. Ki clear baik. Mentar babon ki clear ngikut ia kaktin ke jong blay. Anda ngim empat kat kun kata kaktin ke bangil adap ko syuburam dan ka sentur ka bentar mesti sentur bentar buram tang status bentar Teng-teng ngalong kum dika aldah kan pangka status le. Teng-teng ngipuli ya ka Bible tang panginyo status. Banbu status. Banbu status ba uta ubri ba ngisu dom ba un puli. Terre fa bon puli mu ula puli sha kiwe ba kiwe ki ini beli thok kum ne. Beli sai ke ni record. Dei kata. Bat kata ka dei ke banta ba kibriu ngala ban ong ipi ba hakini kisgi ya kata ka jingle hok kim tip sho. Ka jingle hok ka bakum no kim su thu sho dei kata Jisu ong haka gospel ka jong Matius nong ka ba Henrio. Haka record ka ba arpusau ter Ukraine sapang ba kim dei ban kuslai. Namar ka ka ba bamno ya ka jingle hok ka jong briu. Kadai namar bu kuslai ken jadok no te long ala dang im hok tekani kanum long. Jisu ong wat kuslai ya kata. Haru ong kum no pat ya ki ong kuslai ya kani ka wei ken. Mengakwa ban pentip chapi baru ong ba finwat swai ka hima jong blai. Bat ya ka hok ka jong u. Ka Bible Catholic ong bat ya ka sandur ke jong. Ada setelah. Bagai sandur ka jong u. Te kini ki ai baro onsa ai lang umdai tang basu ai wan dap. Haru angan ai tambah baki kon biar pateng jong piru kini orang. Bata jingker ku ke jong blai kan hiar hado lai ba sa pateng jong pi. Ular keren dei kata. Fi naik kus lai fi bun sen ngimla ban le hok yong ladang ngile hok ngido no kakam. Ladang ngile hok ngile kumta. Haru menu betip yo namar ka jingle hok ke jong pi yo fi kam yo taman pi na. Kadi kata. Ngakan mau dan weu samla dan wan ya tho yang ong ba mensyau bu dukan ba hang tau bu secret bu kuai bu biri ite tu jing ba mem ki ba pensniu ka met ong duduk ke sengi ke ba ngalak pediang tu try kawan ke jingele ong ba tip ladang amdi si kini tip kani ke dukan junga kan yat na kan miat syu namar de gini ki ba penyok nong usibun deh
Tadeng tahu musim jong bleu Ukraine bu ang em. Mehaban kendu baik. Tadeng ta na do bau kendu. Ya kita ki bor hoi ka banengkong tu syak keren ben ha banengkong te syak nyu ben ni syak pen long kum syak long ta syak ke ben syak long kum komedi te. Belalek biat je. Belalek biat hoi. De hadin pat hoi ka banengkong kawan ni jing terkong. Hadin bleu kerku. Badeng tahu orang mentah kala yat ba kata dukan bat bleu la pendap itu man laga sengi kita ki customer kim duk kin nang wan. Kadip so kalong ko ka testimony iden we long kemir ti taru ide kiat tak so ti ha kata jing de kiat ka jong i ti yok mat ka jing ta ka jong trai ti kala ka bombat ti masan kala bombat hila don ni ka jing sutu yo mangam de shu ban de kiat no te ti yong ban eno handai bon par bakran de akran kum de kam tai la don ni jing sngo yongan peteng la ka peteng ni ka don ka jing kendu no trai bam de shu ban le ti sedang ban di dukan di melu malah no kom to di tang ki jing bam ki chips e kam to ti ide tengah kan mau bi khot ban pen kentang ngale pen kentang patang hadian arbanai psala place ko dukan pat dan barila slur de macam mi kata karai ban man pen so bahawi you try kan pen kemen ti ai ngo i blame ya kata ka jingle jong i baka long ka ai men sim sisa te ban pen i ba ki ba hok am pilek hok am ble rong kerku bi te Kintang san bet ki bahok. Kong tu kadang ni ki jing kadang ni ke jing tenjuk ru bleu tenjuk be hi kan wan ke jing kerdo ru bleu pe ini ni mne morally long komno. Ka karakter bleu pa ban check karakter ni bleu long komno. Lada ka karakter jtai bleu ka biang bleu ong lada ngala ban chania hai ni bakin dia man chania ai fia ka bobon. Ta kita ada na pring jo fia ni ka sengiru piong le si ha ka por ba finang emo pertai pi paho mentana mar fil abot utrai fi sengu kerdo mlei mat kerdo finom yap hiru. Ta kata ngaju ong bhai kata ong pe jisu sapu sengi sapu miet klembam klemdi udang em de. Ngai mo piru la fi sha aga jing kerdo ubleun ai bor fi ba pila ban sha ba mentala da pinang yo tang ka jab ga jain ko pro hon bite wanum ko slai ong balai ga long kom ne fin wanum ko slai fin siu bai dukan da ka e ne ka mi ta ka bai nang sengi wanum ko slai mau try utip khamba ya kata ka jing ya lenti ga jong fi namar udang tenju baru kwa man pun wandur ukwa ban perang ya kata ka jinget ke jong fi kana ma fin long ubreu ne ka breu ke ba ya sha ba kata ka jing trai jong ke jing ya sha sha kata ka jing trai ke ba janai ke jong blai ga ba ding ta kwa ban fi wa judo man sim ta ding ta wa jong ali pai ben seperti na ngan li le ben itu ki jo ki kam ne ne ka banga ngala trai men shwa banga jule tum tum ngayo nong em la fi la bot utrai ngai musim jong blai ru pen kendo ipi musim jong blai ru em unam sha la fi la don sha musim jong blai am unam sha musim blai fi ya ben sekalenti ke barem na marba kan mau ni ka way ba ki ru start ki la kendo si sha u jisu ki klam lek pai shu na ka jo kalenti ban lek se yeng jong herat ke bakran lek pai biang shu saitan blai la ai ki kalenti ke thamai ba ngai la fi la kendo sha u jisu kalenti ke jong fi kan long ba thamai kata ka karakter ke jong fi kata ka morality ke jong fi kan long be ka ba hok khamat jong lai Nganget bagi kelar ustad ka por belai pai perbuan de ki padai ha ustad. Perbuan kita bakalan tim ustad. bagi pada syam pada syam Kita bakla. Du keluar ki om sange ji merot om dei tu bakla. Ki padai ustad. Por belai pai ki la kelar ustad. Te kadai kata porba kumno ngiwan kam dai ka jingkeli yang ngi ha ka perthai. Hari kumno mengilet nok la ka ka perthai. Kata kadai ka jingkeli ka bakrau. Ngiwan lengkot ngilai pai lengkot. Henry kadon ka pasngat par balapan kre. Lada ngimlong kibriu ki bestat yo ngidu ya kata. Lebat lada ngimlai pai saya kata ka benta kalong ka ma bahan namar kumno ngilai cata kamdai dlang ba ak hok. Henry dlang ba le hok. Bat ka tin ke jong blai nadu ka testament ka berim. Hadu ka testament thamai ka batai yang ngi kumno bangin le hok. Haba ong le ka bamut ka dei be ne act mane ong tin pareng ka dei be continue ngimla ban su ong be tang itu klip mat ngasngo ngani por mo pastor ki ngimla amar ngilong ki beri ke batlot ngakwa banong ifi la fim pat yo men semba khoi ram hoi la yo men semba khoi kla suk palat re la fim pat yo men semba khoi ngatip ka e bha tamba kumbala yong pastor men tanam ja le hok ba ndei ban bonong ngatolot ne banga swai ne banga aduna em yai le hok piwan pi le persya be ya ka pop katin jumble ko ye le persya ka pop ado da mi snam da
Tadi kata berfin imhok, hakmat jong blay, barakmat Gibril. Ada perkat di Joseph dah. Hakata kaban le hok. Pabun senrang talik kolon. Wan gani Gabriel. Kabakwa don jige dai ka tengah jong Putipar. Upet tapi. Don pertai mentah. Pada udon jige dai mana bentep. Menu senrang samla. Ban I kat kata ka opportunity ba uyo. Hari namar bo su tho ba udai ban hok. Wat lada kam dai haka yeng kpa jong u. Hari utep bu kpa bahab neng udon habaro cenga. Utip bebo kupa ba meneng u. Tadi kita utrin bite na pet na do ka maneng kau uklam bitar ya lagi men. Kata sya dei ka moral karakter jong u da gawe. Bola pen bitar u la pen dom u la pen shrai u re ulong bi komu jisu. Jai uklam bitar. Kata ngipet sya kata ka karakter ka jong u Joseph ngi sya karakter jong jisu. Kalau strong bah karakter. Very strong. Tadi kita kuat menang feel ada pendam fi dam nem. Dalapan cerai fi cerai nem, lapan susi fi susi nem. Lapan mong fi mong nem. Ada fi dei shisha utau bolong komu jisu fi mlele. Mo. Tagade kata fi komu jisu ong ma biki bikim tip. Biki le kalong bikum tahe. Tagade kata hoi teng kum slip ya kata teng gibring ngidang dunai kum kata andre. Next time lada kawan mem kata ngai fi nombak kelas yo. Dei shuban le khnang de. Hoi le se fi la jo bakla mo ktin jo blai ko ong bau bohok la ban hap nyosien reu blai peniang pat yu tem lele la fi la hap nyosien lele andre ka ba nyau te ma la pas ka ba nyau tom long show ta kade kata mo pastor kade kata Wan tunjuk pelat you boleh. ba kade kata mo orang ba menta ngala hap si sien tangan ap odot dap nyosien ngan le khnang kata Jisu lebong wan tunjuk tu boleh. tunjuk Dan lek kom ta kom karakter je ui lah dap seni lupa kita kade kata Tadi event pek karakter utrai haka yeng ke jong Potifar ula dei bandom ma ke jing sha namar udai we udai ai te u udai ban ku nong shun te jong u rei u eat iki nong shun utrai wa ke yeng ke jong nong shun bakata ka dei ka karakter ke jong u Joseph Kindiat pastor kili lu siapa ya don nak iba pek kidon gani kecing kili. Kumno pastor ngan em ya kecing em boleh hok. Ida ka ai kata ka bas senias ni. Kabar pelong yang ngan la ban em ya kata kecing em ka boleh hok. Cuma kidon ni kum kata kecing kili kai ka cuba nyelawan ai mo kato ka den teliki point makan ya rap ya ki. Hagani ka bentah. David uang yang ni mong start aga sam spak khandai. Khot bakar wei kom ni. Ngala recop ya la ka khtian jong me hala ka download. Khnang ba nganom laptop ya me. But kadi ka khtian ka jong play. Mo ka khtian ka jong play ha ba ka download ka jongi. Ka pelong ngi am bangin le persha ya ka ta pop. But ka khtian ka jong play ka long shisha ka ta ka jing shai ka long sha ta ka sharak ha ka lenti ka jongi. Ka long sha ta ka kompas te ka ba ka do yang ngi bangin ya ha ka ta ka lenti ka jong try. Kau menengkong do ba ka ai ka pan ai boring ni bangin em ha kata ka jing em jong ka jing le hok ka dei ka khtian. Khtian. Ni dei ban tip ya ka khtian. Long bakam ba ong ka khtian ka jong online na ka stish nong room u pol u tho ya ni ka benta sa room hal nong ba si photo ka ba khat ni ma ba ka jinget ka wan lam ba ba yo so ba yo so ka khtian ka ba mon ni haban don ya kata ka jinget ha ka khtian ban em ha ka khtian. Ba ka ni ka khtian ka ai boring ni banginum laptop. Kidang don suki point pastor ki. Ktin jom layer ka ong ba to khot karpat e karteng ke jong try te un pen em ya fi kum no pin khot ngasngo gani ka wei la da don ba pendam ya fi wat ju reply no ang to Henry khot karpat e ka karteng ke jong try khot karpat tang lai po sa kan ro ong jisu dan wi kong stanat wa ngi kendo to ka ski ong ba habi tre habang baki breu em habaki la ai te ki check ke jong ki to ke kam em ni yang asyo kalau pen bitar i ong apai tu syuki da dien ong aduai shwa ba din nang tang trajisu ya rap yang ba din ta marsen pai nang ta kala jam jai kata kam sim ngasno kata de ka waita ba i khot kerpat ya ka kerteng ke jong tra hoi tip ya ka ktien ban ngi haban khot kerpat ro i ka kerteng ke jong duai ke jong ngi jing duai ngi don kam ban duai ngi tip ya ka ktien ngi tip ro ban duai Pagkajing duai si siya ka ay boring. Imday ban le what ang to lane imday ban reply no ang to lane bangin react no ang to. Henry Shong duai lada kaslam ero kwa mo ngi lada sila ban duai tang 30 seconds ro em. Si 10 minute ka along si siya
ka bor ya fi bakan fin le ru ke eki ke badai ka moral karakter ke jong fi hang ta kan wan ke fi tiun te ha ke jing duai ngai bo ble pen bai ya kata ka jing long ke jong fi ru ha ke jing duai Kadang dan segawai mapsa kabai. Dia buat lang mapoin benikong baar bakabalai. Mau kaktian sya sega bakot kerpat dia boleh. Bat sega tapat kadai sega action pat kai. Mah ke action kalau nak sam ningkong kong suk tau brio ubamiat. Haka jing sela ki baman lamne ki bayeng haka lenti ki nong pop lamne ki bamsyong. Haka jaka syong ki bar keben. Handre ubah ka jing sobha jog haka hukum utrai bat hukum ka jog ka uperkat senyas ni. Tika dia kadai pat seka action pat abulayo ka ketian hadin beladap doai kadai seka action ba on avoid ba hi daladi haban kentat pat dekai ke basnya Mungkin riak mungkin riak hi de hadai umla rata buang nambar ngaladon ka ketian nang tala dap khot kerpa dia tra dan mutus magic kan cujai ke cujak do Lạ vẫn nong này cần tiền bảo yo là đẹp step ulah khéo là đẹp puli cái tiền cái trong play udap cái tiền udap cái chừng đôi ulet pat hak cakap lu cakap ke cujun cai Syai. baru dua yang ta mau wat dalam yang ngasih wat dalam yang ngasih cakap persoy ulet hi pat ta tadi ko buat kata lah ada puli ketian ayo sejing doi tapi penan kampat dia kata action sebab pi pinam let hi jaka ke basni ko bakran keselam bandingkong kan hap nang ban kiar kan apnang kita hiban kiar hamnang ban ker hamnang ban jiet ru ki lok Aku bersama seknik tin pi ong ba atang nambar belakala bumut nong sus beniat teh na kum non job men si miki panana ki peran kambe da kata teh hande ngai babon ki boong kata ka kentien dam iki pai dia no biang hi ar ki mla hi ban kiar no ha kiap job shela dia fi si ong ni kan ni kan tahu masih dia angi ke ba fi ong ma fi ngi indon kam mencop ki di kata ngi le bat ki na ai kan uksa chin dan wi kena samlang ong asymun menta ka don ka keti pi kwa ban pen kho je ka keti fi ong fi nyom no ka keti pi nyom lah ka keti siapa pi nyom pi penon kam sya ya kitiar pi habdon da kitiar ha ka keti ke jong pi bat pi le ya ka ban pen kho kakti tak kamla man kejit fi kala marseni i ti kitiar ti fi alai ban khatna to ngapa fi dalai be perlok fi kamra ai ru em fi dalai be perlok kidong ya disha fi disha klam doai kam don ta kata katiar ro jong pi mdan i da kti jong pi tapi fi le hit dala de to ngapa dalai je ben job ti fi abdon kitiar kan badai nama kata polo ong mo to ben kieng no ki atiar baro ki jong tra la ngim kieng ki ki atiar nai pa lek ken su thu ba pat kieng de nai lek ken omla ban lek syakat thama civilian ken Dinam, piang le job mesin masa civilian, cuma ngalek cakap temang ngarong ani lek baik tentang dari India. Kan training kami. Kan training ai suloi ngam tip ni suloi kumno badlut. Tengah yak kelam ai. Kade babon sidi kum tai pasar babon ki prima ha kadien mereka lep kelab metang si singi arsi tel associate reham no. Let jing tu. Subena apa turi lu la pai dia na yang ibar. But lang no. But lang no. Marupol wa ma utabiang tun semari onong kelat. Kap su tu syate ya. Habaki kwa begini yang kiap subar. Belai bahu yo ke kelon pat. aingo eu blame ma fisia ki pastor inang keren ni kata filong pastor fi la police khasi bible school ISOM nang ta fi police asan senam ha ka ti jong pastor ba fi la police ka bible ka no for round show ngim tip show kata ba ngi pe exam pi pra kan ta tadeng ta aingo fi yang dum ta film chim kerki film dan ro ya ta kamen sim chim pas yu pastor Pisto bi kata tak fi yang don kena mata ki kwa simpas ki pastor ki tak ada kata ba ki shu kwa ban le shong shet ki kwa ban simpas what you blay ki kwa ban simpas u blay umpat a green signal ki ni ki ayat ka ya karet signal ro ki ya ka ya tak den ta sha fine fi nama kata ka karakter lah ingi keren pastor kumbalai wan pida puli po bible sepang armut sipara tau de Jacob but you honest but ka bible ko ongki ki khon yu ki khon jangan pertat belai berkat kini kili yalap hakawai ka snong but jisu belum kim pidiang jisu ta kiong jisu gin tuai penhap noi gading kita ka pen iam kim la ban ya sha da pim menjur duai no hap gading but bon ru mentak simpak la ya kan ka dekot ki omon la ri kan no snong kim pidiang fikin terno kerja i kini kim pidiang terno hanagi kap su thu ya kan ga wayam ublai de we aslam berkat suatu kejikal apa mut kejongi dah. Kan nunggu lawan ni lap salah yang ngiru ngimkan mau dah. Ngimkan mau dah yaki. Wan keren bakum tangim sengap. lagan tel kejak segitu lakut Lakut ami. Hari ngangai baki Aisyah. Badai namar kata ka ba ma kadai ba yakini hak ba kenjam mesim banak sedangkan. Namar belai kawan ke jing bitar wud buat pilih yalap. Pi expect baik banuan sis pangot banuan kala bemut.
Hari lara pilih ya lap em teng ada iweru iman pidu mensem no. Piang pat ublay kam jit ya nga. Katakan pat day tak kapor. Sila eram pastor kumta. Sila ba yakal eram. Adon kapor. Ya lap Raja seng don tentang Ke ben sudar. Habi lap. Namar balay hadang isim pat ya kata. Kajing hikai kan. Ya kata ta. Pika day no hangta bangin sutu ka patience. But kani kadai ke benta ka ba ka build up ya ka karakter ka jongi. But hangta ka build up yang i kumno bangin lehok. Namar balay. Teng habam dan ni ayam ublay ukmi linti bangin lehok yo. Datang yung yan sa lehok manda bang ladon ni ayo. Ladon ni ayo ngi kam lehok sura ta. Today namar kata ngangit. Kani ka jing ya keren ka jing ya mer ka jongi hakani ka jaka. Kanlong ka jing ku ya pi. Kay ka bu try wat na pi ka banung kong de ben lehok. Ba kumno ka hok ngilay ya batay haki babun ka banta barla ayro ka point. Ba man ka singi don kam ka de hakaktin haka jing duai bara ka action ne haki jing le ki jongi. Bangi peni bangi light ne kita ki lok ki basnio kumta wat late ma pi haki jaka ba padshoy wat late kumta kier bat ngitip bet barabor pi tip kam ha hey ngade ban late bat hey ngam de ban late. Hari lada pi late hi dala de haka jing sha pan borno jong ki we no ki alam ya ka jing em ka jong pi ka ba mot pim pat don uniu so jong man sem ka bor lor lade. Today na mar kata pan borno trabat ngala ban air ya kani ka we ka point haka ni ka por pan kut ya kani ka banta. Yai jan mat isakri ki jong blai. Kan ai men sim ya pi ba pin em ya ka jing em ba le hok namar pi i ka jing em jong ki. Bunsin pastor ki brio ba ki da pop mem ki longum adam ki persyaman ri no teno blai. Dengan sengo la da fi da pop. Fi sengo gum fi la le persya yu blai fi mde ben jangai no blai. At least fi ben jan ki sakri jong blai. Tadeng ta la da fi la le pop wan ki jing sang ye tho hok haki pastor ke jong fi yatho ye kata ka jingduna ke jong fi la phi don ye ke jingduna ke jing em ke jong fi let be ke jing shakri let be mo ya dai bet ki pastor yatho ye ke jingduna ke jong fi bangai ki pastor ki bla dap do men sem ba khoi kinum pel aranya fi ngai kinang ya rap fi bantai kata karakter ke jong fi kin ya rap ban duai nam ta jong fi kin shakri ye fi lam ka ktien ngai maki kin build up ye fi ban maki em kin penyang ye fi na ka banta ka buram ka jong blai tadai tang kwa banoi fi dai perlok ki brio ki jong blai ki ba dap do men sim ki ba dap shisha da ka jing eat ki jong blai ki ba dap cha da ka jing snake ko mo blai long bis nei bangangai ki pastor ki long shisha kita ki brio ki ba ko mo blai o ngawat ya kita ki ya bet ki pastor ki haban long bet ke Balay nga ong ye kata pastor ba kinle si sakri blay. Upol haba usol haba kala pol. Kabanun kong do ka Bible ka ong ulay bene dialog baru Barnabas. Namar usutho bakini ki senran kinum pidiang. Hanre ulay banjan baru ni usakri jong ulay. Badai nama kata ka jing im jong ka saindur hado kato. Ngi don kam ya kata ka jing jan ki jongi bat ki sakri ki jong ulay. Kiban yarap yangi kiban aiman sim yangi kiban penklain yangi benamar belai. Namar habang ihap haka pop nengi don haka pop am usoitan ukwa be benyat marway. Namar soitan ulong marway. Uday mo ubo marway but upelong ya ubre benyat marway. Harus sisen ba ubre ukwa ban light nga jenglong marway am usoitan uya le ba. But namar kata pi wat nyat marway ken let ken. Pan ya kata ka jingarap. Naki syakri ke jong blay. La bende ngan ong fita syakri blay don hayeng jong piru la bende imei pa jong piru kibra tip yo blay. Niki henman ke ye kibra tip let jan mat ki kin batai ya pi ke lenti ke badai da. Hande wat let pai biang hagitu ki jaka syong ki lenti ki singkian ki bam day ken. Pai syakita ki jaka ki badai. Pan ngangai kani ke jing hikai ke jong ina kani ke jaka kanawan ra ya ke jing ku ya pi. Ya don na preng jong pi menta. Pia ksaj ba. Haka jing im ke jong pi. Ban em ya ka jing im ka bahok. Han rei. Ngakwa ban ai man sem ya pi. Ujisu dan ban yarap ya pi. Ujisu ram. Kan mau ka ni ka briu ka balak klim. Lawan lam ya ka hakmat jong ujisu. Baudai jisu uba yarap ya ka. Uyeng na ka banta ka ni ka briu ka balak klim. Uyeng. Berkan mau bayan ni ka por. La ba kiwe kim yeng. Ujisu uyeng. Berka jingkli ka day pidang yeng na am baru jisu ba pi up. Pau Jisu ong iya ya fi. Pau Jisu ong ya kani kabreo. What lep pop show. Ngaro ngam penrem. Kadai kata ya piro. Yo pidang haka taka jing su ak hok. Haka ni kasi ong nganum ak ngan le hok no.
Wanum ong syuk bangan imsa kapop, ong bangan yeng no hakahok. Bat ngini lek jaga banduai. Bat kadon ka bor haka jing duai habang ngia snok lang. Dei nama kata ka ong tin ke jong blai. Kege fi duai. Fi te ak khendau kan ong bala te beneng. Haba ki arngot ki menjur lang. Bat ngi nang ning ngi duai piru menjur lang bat ngi ngai pinde yo i ya ka burom ke jong blai ka jing im jong pi. Bat ngi sei beteng biang ya ka benta ka baar. Hari ini kapor ngin penkut yang ni ka bentar ka benengkong. Hari ngin lek ya ka benduai. Lar pisu tu pi don kam ya kita mga IT si pasal bentai. Penyalam yang ni sa ka jing duai. Mentani pastor nan penken mau pang tu Gabriel ka ba la yo kem ya ka por begadang ya klem. Na ka por begadang ya aurea. Wi gini Gabriel hadian nang ta ka yeshem yo bahok. Badeng ta am haba ka yeshem bad bahok. Maka ka bapop ro ka kalong hok. Nang kong kaya siyam bergi bapop, kini gi bapop para bapop dah ki lombek ban penrem ban peniap baik. Bapop melaam penhok. Kita gi beriu gi melaam penhok yang ni ke beriu. Baka David tang ban susah penrem baik. Rena mar baka i kendu baru bahok. Tadi hing ta baka siyam ya ka hok ka jong play. Pat nang ta pat uji suong panum le pop show. Bala ni ka sengiru abang ya keren nget ya kata. Apa pihak sengau ni ke ketien kedai. Kebala persat do mensim baru ketien hiu deu Jisu. Bila Yeshem baru Jisu akan ni kesengi. Tang kata ya le hok wat nom le pop show. Kumba Jisu ang. Ai bekam moral karakter ke jongfi. Kata ke jing le ke jongfi, ke jing long ke jongfi. Kan long bit tik kumba Jisu long. Ini dua kan ke por menta. Try ni ke por ngadap ke jing kemen. Ke jing sungu try me bagi yok ban keren ni ke ketien ke ba im ke ba kodor ke jong me. But try kumba meme wat a try no brio. Bon yait le hok shisha go try. Kini ki kon ki jome. Kin yait le hok na do menta. Ba kinom trang la ni kinom sliang ya kano kono ka bomdai ke jonki ka men sim lalot kan lek no la ni ta ka men sim bishni ka men sim thok ka men sim shukor ka men sim le dusman kino ni ki men sim jing dum baro gen kendria. Bangangai kunrat kata ka mensim ka ba khot kata ka mensim ko try ka ba shisha ka mensim ka ba yaine kan long happy na do menta ka sngi ngada dua ke ege pile kan long bai na ka menta ka buram ka jong try pin long ka jing shai hangane ka pertai pin long kita ki nong kit tin sim ba pin long ro ka shiti ka jong kris ba ka jing ubi ka jong kris hangane ka pertai ba ki brio ka besmana fi kini i tang ka jing sma ubi kini snau kin eu ka jing ubi ka jong kris ba shisha kini ban puli ba kini itu ripi ba fi dei shisha ki jong try dua inga kerku ba ka bor jong blai kawan jorapi hangani ka singi ba fi rai ba fin im hok na ka menta ka boram ki jong blai dua inga kerku fi ka teng jong Jisu amen ba amen amen kuble shibu na ngani ka por nget kini ki jeng keren ki jongi na ngani keren san ka along ki jeng kerku na ka menta jong fi we pi we bar kuble shibu pastor kuble shibu sa ngani ki jeng keren